Bor Kapatisi TV. Kabul, ka machine ka balas snacker pang ka bakhamskem, kamstet, kamklan, bat baduna bam umpnya. Ki khun ki hajar jong hima langren hakakan ruteri Orissa or Jabsan. Kila dawa ya katanat ilaka jong ka Khasi Hills Autonomous District Council bahkan belong no ek election banjit no da waves pura da ba aida halor ka jingbom dan pura syo hapo ka hima mental arsnam kenti. Uba fin nes yong haka jinga keren mikila patai kubor roong ba ka hima kumba kalong menta hapo ka jinga lam jong u acting chief uba brilliant Henry yong. Kelawan ra ya ka kenram ya ka jingtoi kam hapo ka hima. Kemaju pentep hang ni ba ka district council kala penhiar khat ya uba nong tei sing yong. House nam arja pulai halor ki babun ki jing keno persya yu. Tingyawan hang ni bani kundu ya chat ba desulchan ba in ai ya kenika jingkerpat hak pat ka leng ba ka disponsil ba sel pha ban ai no yang ni da kata ka jing sania jing ya ba mata ba na tei nyong ba suspend na dulu senam ada pelai dan kaliang jeng ki kun ki ajar jo ka himangi ya dawan ka konsil ba ni don kam no da ka election bani da tau ba kurah main na kaliang jeng ni layo ya ban kendu na kaliang jeng yang ila ai hangi ba insa ai yak ordar hadin pala dia kasison jong kan nika konsil hakin ki tayoki banwa kita ki bangya layo yak pan yak kren kajeng long cuman hapo ka hima kamdon kajeng bom songsangan namar na kaliang jo ting umla ya kaban le namar kadre ka kamram tang unong pecipor rengi dawa na ka konsil ban ai no yang da usim ba pora kenang ba ki jing ki ba ngi mat hapo ka hima ngi la ban weng no ya ki jing ba kajeng don jo ki kli nong tebut hapo ka hima lang rin ki bakat pasya jorong ki don kat ndus ba adung menta kajeng ai kajeng sania jong ki ba yang ngi kiri orang ba ban wan mandawa hang ne kalong pembasya jartam ni wan dak kumpi kun ki haja nganga dai tang u no hang sino ka jingkula jong yam uang hadin ka last section ka ban setiap akan ka tiya wan unsa ai kanu ka jing nakaliang jong iru nila menjur ya kata ya ka ba ba ula ai hangi yang iru ya le kata in sepet hadin bakal ada precision dengan nikah konsil ya ka ba kinsa ai ka jingpun syai hap jengi bat ya kata angin sawan ra ru ya kan isa ki kata ka ba nakaliang jong ki ba ru ki ai ka jingpun sengau sia ka istisi hakimi ki tayau ki panai kita yak menwan hadin baka yang mula ai ya ka jing ka jingle don bor jong news in kalong ba u kam ri kenti ya ka rat jong ka hima ban penlong ya kata ka 50-50 santau saka ying santau saka hima dan nakaliang jong ikun ki hajar ka hima nyim kwa ba kan long komta ri kwa ba kan ne ka kendau jong ka hima ka ba umen bari kiten men jong ki labu yang ngi gawa ba kan long bet ya jong ka hima nak sepakat kembang nilayo naduk mensuah dan nakaliang jong ki kun ki hajar ka hima nyim kwa ba u acting sim un yai sensyar ngi kwa ba ngin yo no da usim ba pura yak pan sensyar pan pet ya ka sensyar ka dang ka it ka hima ka jong modo beri acting sim u acting sim ta udah ba berian sim yo Ita upa pi dawa ba wen no mardor kajing dawa jong ban wang no mardor uni udah unang tei sing sim yong sim ba suspend hakimi ki afsnem ki ba lelik ya kajing terikam kajing acting yang mulai ban ong nomor tentang aku sim henry te na kata-kata bangi kwa bakal susah kata aku ka hima kan long ka bayar bet bayar renti bat ka ban wangi ki jing ka bangi ke pikun ki hajar ka nang keduk yang jawa na ka konsil ban ai no yang
Adu usnam arhajar apply jong penai Agos ladang bakala baka konsil kala suspend ini musim nanti sinjong nakidau kejing ya kaba ulah ya jelas ya kiriti gidustur jong kahima ya kaba ulah kamri genti ya ka raj jong kahima dan nakaliang jong iki kun kerja kahima yum don jong seni musim ba teng biang ke musim nang ni sekmat dan mencari kahima ke jong ni don he kejing kermen kemba UIM ai yang mentai kejing kelar ya kaba usapit bini batuan ya kini kejing Reels pa ya kak tiên là jong pin đam cam ya ka bakan kiu kak tiên khasi kak tiên là jong ai kan roi kan pa balai phi ong gate habangi don la ka jong ka kan tiên khasi kerdop lani phalor beli lani khang ya ka tu ka phalor ni ju ya ong saka weipan kakten khasi kam ju ong ban ya kiu yau up hindrangi kiu yau thep to da yakan mau kendit ho lapan mi da kapate CTV na ka benta ka jingmentoi upat ba